tak bakas kut hang ni kalong tak ngajing penkit ram ya kejela ngajing perserwaka ya kapisa pa iba tingi tiang ke yo la syai yo long kum kiti jingjia keleng betai nu mitar haki yang kisam gujungi menubun ki klik kata te ngibu ngajing kerpat syaki pa iba makin dah husiar bo la syai bersyuan berpenbor ki beriu berpendai kini ki mitar tu husiar Kastorkar India kumsibenta ban pensuk ipai ba nong shong snong kari India dak bak penmi ya smart meter national program kaban pensuk ru ik company ba penyai ban sam boarding haki jela kari India. Kastorkar India kala IT ya company Energy Efficiency Service Limited EESL Henry dak jimbom tre ban ditelang hapadeng kastorkar jela bat ka company EESL hatu kadon AA Shalanden. Habai keren bat kilat thai khubor uba George Bilengdo ubade Vice President ko All India Trinamool Congress Meghalaya ulong ba kastorkar India baka company EESL kilai kren syaya baki lapan senge ya kanu ke jingtmu ban thiet ikimitar blasna China namar bakala ban penduk nong ya kari badru kabu jingma hagi kor komputer uba jwa chulapan pau ya kajinglengo bak sarkar Meghalaya kamtre ban simenta ha ka smart meter national program kabala penia dak company EESL Henry klaya la ka jong bat siu by meter dak ba simram na ka EDV kabalong aspa life worklur pan thiet ikimitar kumba arlak tam bat habakhen kulum lang ya baro ka wei kador umitar kalong khat 8,000 tam katba umitar bak sarkar India kapulut kalong tanglai 1,000 tam uwei umitar lengba ka EESL bakon thuplut nadong sedong ka jingdon kam hadin bagi laiwat benia bat khamtam eru haswa bang yang kadir ngilai keren po assembly na do macam snem ha ka jing thumu jong sarkar jela ban pandai ya kini ki smart meter hap keleng jong kilong ilong sem dak sarkar India kala penmi ya kini ki smart meter national program ka badi ka scheme na ka benta ban pandai ya kini ki smart meter ha keleng jong kari dak ba pandai ya kini ki smart meter ka jing thumu kalong ban penduna ya ka jing lut kesan ban pej baki brio kin poi ka bil biang por bat aku juga poru ban pej ba kini ki pej ba ki la ban wan siu ka bil kham kloi dak ba ki yo ka bil kham kloi te hapo jong ni ka smart meter national program ka jing thumu jong sarkar India kalong ba andala weng dot ini ki meter ki barim wan ra dak smart meter kanang kam pensuk yang ki company ki ba peniat ya kan ni ka jing samboarding ka leng jong ki jela ki ba pher but ya kan ni la IT ha ka wei ka nodal agency la ni ka wei ka kunun trikam ka bangi ong ka EESL mo ka Energy Efficiency Services Limited kani ketika company ka bai sno da Southly company ka NTPC ka REC ka PFC bat ka PGCIL tikini kini kita ki bathau ketika joint venture ka ji trelang jong kini ki PSU dan ni kini ki company ki ba dei jong ka sarkar India bat gila itu ya kini ka EESL daka tat tekram jong ka Ministry of Power ka badi pej ya ka jing samboarding ha kaleng jong kari lengba jong ka EESL anda kilawan pan pandai ya kini ki smart meter ha kaleng ka jing tumu jong ki kalong bai banyo ya ki smart meter ki ba la sinahi dagri India bat la da pej benia dak EESL baki num don kanu ka jing penthut ya ka song ya song sungai jong kari nomor habang ikran sipang ka smart meter dan ikran sipang ka smart grid ke kita mo ka smart meter bat smart grid ke trilang ha ka ba lengba ka smart grid ya jing samboarding ha kaleng jong gari en penyai lengba ki computer system en penyai lengba ka artificial intelligence bat ha ka jo ka poru kini smart meter kini trilang lengba kini ki computer based systems bat bakini smart meter anda klaya sno sya kini ka smart grid kemud hangta hikan yele ban penduna ya ka jing lupsan ka jing samboarding bat banyele ban wanra ya ke ka khamba te ka wei ka bang isuk thuk long ban nakal yang sarkar India kala kren syai bat khamtam e na ka EESL kala pen sange ya kanu ka jing thumu ban thiet da ki meter ki basna China nomor ki ong baladai kini meter lasna China bat pin la pandai je kini kun klarung sik bat kini klaya tengku balani trikam bagini komputer ke balabu de kala belong bakan pentut ikir kom trikam jeni komputer bat ha juga poru kala ben penduk nong ya kejelah ke beper bani keri hiru da ka ba onra ya ka jingbom song singan syu nomor bagini ki meter la ban kata lembagi komputer lan ki nong tray ke ba sop na pori China bat ni ki we mo kata ki hacking systems ke bangiong lan ni ki jingdon je ki virus lengba jong kini ki dan ni ki malware ke bangiong lengba jong ni ki smart meter dena ta kadau pi kasarkan dia lengba ka EESL kalakan syai baik bangin nong pendon kam ya ki smart meter ke bawan ra na China te
Hendai ke bajia pada. Nakaliang joko sarkar India ru kelong ba ka ESL kan pentrikam ya ni bat kemudian kam ban siu ya ni. Ditang ki sarkar jela ki paper ba ki na ban sanya ke MOU ke agreement bat ke ESL bat kanum don kanu no ka jing siu haswa jong kata program. Andra ada ban pentrikam la nang yai kat kung bujing pediang jong ki ba bat kan jing don kam jong kita ki mitar de suki ki breu kinsa ka sarkar jela kan sampai ya ta ka jing jing sep no ban le. Ndrei nakaliang jong ka sarkar India ki bu dak ta ka BOOT program, build operate own transfer program. Hakaba na pila pandai ini smart meter nda kila khamyai ka to ni ting sampai ya kata ka jing siu ba lengba kat kung ka jing sanya ka MOU bat ka ESL. Dan rai hapo ka sarkar jela pada ka basul ngok kolong ba ki metre ba ni simbenta ha ka smart meter program ka ba la panyai da ka ESL. Kila yai la ka jong kila lej hi da ka jong ka tender ban kila siru ya ka ni ki buy meter da ka bashim da ka ram na ka EDB ke Asian Development Bank kamba arspa life arkro bad da ka bashim ni karam ke thiet ini ki meter bad ki arlak tam ki meter ki thiet mod kador ki meter dal ngi khen kullu da khen e don ba shi ba khamret meter don ba khamhe meter kat kum ka jingkit jong ka boarding jong ki henre ngi khen kulum ka poi kum ba khadu khat arajar tam we meter te na pisimpat ya ke kador ka bangiyo na kilengba kilot lat thai khubor bat na ki kot kisla ki badon isemba kasoran dia ka pelut tang ba lah hajar siteng we meter lengba ke ESL bat kani galong bat bai pendai bat bai wayar bat bai kit bai ba no dong sedong te hang ni na lor ba pisim da karam ban thit igri meter ha ka ju ko poru ngi iba na kaliang jong ka sarkar ka penbor iki beri penon kami di meter. Di jing penon kami di meter ke di belong smart meter kam tam di belong ke basyai. Ba ki smart meter ke di menteri kam leng ba ke internet. Ki smart meter ke menteri kam leng ba jong ki network ke mobile. Umur lada don internet lada don kini ka network te hang tai ki smart meter ke menteri kam. Dan rai kumbolong mentah. Asyam bai ki smart meter la menteri kam jubor shu penbor ki longi long samban pendai ki meter bat hak ju opor ba ya kini haki jakala ki don network mtip ndela shu pendai ju bor bai te hak ju opor kini ki meter ki don ki sim card bat ladam don lada kim trikam ki sim card ki meter ki numla ban ya connect la ne ya penyedai bat kita ki komputer ki ban ken ya ki jinglut jong boarding kat no pi penan kam si benai bat kat no ko bil ju pi kan poi te da kini ki SIM card kin trikam tangkat tu ni por hadian ban recharge kini ki SIM card pat ban pendap bisa bang kini ban pentrikam kan dei ka kamram jeng kitu kilong yang pat ban sio tekan hiru kan wan ra sibun ke jinglut jing sep na ka menta kilong yang long sem haku jo ko por pat menta ladangi ong ya ka quality ya ka jinglong jingman jong du meter namar ba ka sarkar India kam simla ong ban penon kam lagi ni meter sarkar India kala khang ban penon kam lagi ni meter China te nakaliang sarkar jela pat hatu kala don mo ka tu ka jing check ya ni meter ka bengi tiang kalong bayo la syai bolong kini ki tiar China ka ba PE ba babun ki pai ba ki penon kam modon nak ni li don ka khubor ka susi ba ba wi khuna ba support South Garo Hills ba thai ki tu ki speaker jung umu ki bluetooth speaker ka ba ki breu ki thiet hakaleng kidon hakaleng jong ki yo ki per ti fem tip kinu ki mar ki ba kinu ki mar basnio bat teng la yo kum kini ki jingjia hashwaru mensyapin kemau ba kumno ka sarkar ka penbor lani ka bu ka kendon ya baro ki breu ki ba don kini ki mobile ba ki bathit na ki company ba wan China ba kini register yo tu IMEI number bat ki tu ki company ki ba ki sim ya ki connection jong ki balik ki le ka tu ban penting kena ba kini ki mobile phone kim dei ki basusna tador ban penting kena begitu ki tiar kin dei ki ban kta la sai por bokran phone yo ka thut ka score mo yo ki ing ki mobile yo ki khlut ki mobile te kanwan ra ka jingman sa ya ki tu ginong penan kam te ka jingkeli mata kolong balada kini ki smart meter pi pendai mono ba la certify kini mono bala pensisia ya ka jinglong ju kini ki smart meter amar kim dei ki balawan na ka sarkar India kini ba sarkar jelahi ke dathir ban ke bawan ni company mun po China tingi tiang ke yo la sai yo long kum ki jingjia keleng buthai nu mitar haki yang kisam gi jungi munubun ki kli kata te ngibu ke jingker pat syaki pai ba
makin dah husiar. Boleh syai bersyuan berpenbor ki beriu berpendai ikini ki meter tu husiar. Boleh syai kawan penban mo kajing susi kajing jia ka bala men mensau ya ki long yang sam nomor haduk mentang kasngi ka sarkar kampala men pensisya bai kini ki meter lawan dah kata kajing ai jing bet nak sarkar India bat khamtam dah ki company lani dah ki tu ki kenhun rekam ki bab depet na ka menta kini ki smart meter ki badehi ki agency jong sarkar India ti kan syong pat haki pai ba mo lakin ailat bakin pendai ita ki meter ne lakin pediang men pendai ita ki meter ringis ngo ba mla man penbor ki pai ba ban si penon kam ki meter ki ba ya ka quality ba ka jinglong jiman jong ki ka bangi mla bentip pi ka bu ka jing keli ka bakhrau ki ni ka jing temu jong sarkar mentala da kladon ka smart meter national program ka ba phim don kam ban siu ndrei hadin jo ketu menta de phim tre ban sim ka te ka national program pilej da ka program la jong bat PI ke ju company pada ka don dak yong ban pentrei ya ka sobagia skim ka bangitip hi brokoi bang wat na kaliang jong sarkar India ru 8 ki kot kislah ka bede bat ka sobagia skim de menta kani ka sarkar ka lasu ai ka ju ke company ka Satyam Global ban pentrei kam ye kini ki smart meter pat haduk kan utli ki jela ba ka Satyam Global ka ada ban pentrei ya smart meter project ka experience jong ka Satyam Global halor ki smart meter hatu kala ayo jing pensisyan em nak sarkar India kay experience yung ka. But balay ba man ba contender, yo ba itang kani gawin ka company. Te kata ri jak jikli ka bangi kum ka, ilang persya ibo, namar ka jing panon kami ka ju ka company ha barokoy ki project. Kawan ra pan ban kata ka favoritism, mo ka bangi ong ba ka jing syaliang. Ani ka jing no syaliang jong ka sarkar ba barokoy ki project, jong ka MCL ki letang siya ka company. Balay. Pin nadun kong hi ba ki simmi karam. Maka ba ars pa lai fu ar crore ban thiet yo smart meter ba kim tip lagi pai ba kin pendon kam ne la super bor ki pai ba namar ki meter ngi don lai jai way utu meter baju pendon kam bai bor mo utu normal meter mengiong way prepaid meter way pada mentai ki wara nu smart meter tingi so ba di ban ai ha kamon ji ki pai ba kin jit u meter ba kumno kai dem kumolong menta udon u normal meter udon smart u prepaid meter ki pai ba ki jit kan kum ki jing don kam jongki dem menta u smart meter dal ki kwa bat la da kawan na national program te ka ba mla man penbor ki bre ka ba phim don kam ban siu shwa pum ka sarkar phim don kam ban siu kani ai ki meter ki nya shwa la da de gi meter ke bala pentikana na sarkar India pat kat kum gi don kam ji pai ba ndre mta da ka ba shu penbor bat da ka ba phi pendai ju bor ki meter ki ba wan ra na China ki bang ba meneng imtip ki jinglong jiman ju ki ba kumno amut ke ka ba ka kut hang ni ka long tak ji pen kit ram ya ka jela ka ji perserwaka ya ka pisa pai ba badah ka juga por yo la syai ka ora penban ka jing mensau ya kilong yang longsa kala anam ko ka penbor ki pai ba bakin si penon kami di meter na sai ha ka an ayu ba pila ban penbor kata di ka jing keli ka bang ibu ka sarkar ka consumer act ka don nomor ka MCL ka dei ka agency ka bahap apa ka consumer act ti pila mo ban su pentinyan ni ki brio ya ginu ki tiar ke ba ki pai ba ki siu dalade mo nam tak ni smart meter ki ba ki pai ba hi kan siu hadin mde begin sio timta phila mo ban suthnyan jubor ha ki pai ba ya kini ki smart meter lada kim trikam lada ki poi si jaka bom don network balada pai ba hin ladi ong bangimban ngi kwa di ki pai ki jai meter law normal meter no prepaid meter ne te kani kalong persya ki ai dong atrai nomor bakawan anda the consumer act